Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kum shi bynta ban pynkhlaiñ ïa ka kynhun ki samla na ka bynta ban pynkhreh ïa ka election MDC sha ka ïing dorbar thaw aiñ jong ki Autonomous District Council ka jylla, ka ban sa long ha ka 27 tarik u bnai Rymphang mynta u snem 2019. Ka khun Hynñiewtrep National Awakening Movement ka la pynskhem ïa ki nongkitkam ba thymmai kiba shipor jong ka KHNAM Youth Wing ha ka jingïalang kaba la long hapoh Khasi National Dorbar Hall, Mawkhar, Shillong. Shuwa ban pynskhem ïa ki nongkitkam ryngkat ka jingsakhi lang jong ki dkhot ka Youth Wing na ki constituency bapher bapher, la ïoh jingkren ruh na u President ka KHNAM, u Bah Adelbert Nongrum, bad na u General Secretary, u Bah THS Bony, uba long u kyrtong MP jong ka KHNAM. Ïa kine ki nongkitkam ba shipor ne ka ad hoc body jong ka KHNAM Youth Wing ba la ïalam da u Bah Glenbert Khongwir kum u Chairman bad u Bah Strong Kharjana kum u Secretary, la pynskhem da u President jong ka KHNAM, u Bah Adelbert Nongrum. Kaba shai jong ka KHNAM ha kane ka jingïaid kaba ngi ïoh ban form ïa ka ad hoc body jong ka KHNAM Youth Wing ka long tang kane. Ba ngim kwah shuh ban shu hala, ngim kwah shuh ban shu pyrta, ngim kwah shuh ban shu pynpaw ka jingpyrshah ba wat ka sorkar jylla, ka jylla jong u Conrad Sangma, nongïalam jong ka NPP, bad ki kynhun ba pynskhem ïa kane ka sorkar, kam nym shu bun bad kam nym shu biang. Tang ba ki dei ban pynpaw ka jingpyrshah ha u Prime Minister jong ka ri India. Hynrei ki dei ban pyni da ka kam. Bad ngi kum ka KHNAM ngi kwah ban phah ïa ka khubor sha ka sorkar jong ka jylla, sha ka sorkar jong Modi, ba ki dei ban shim ma ki ïa ka jingkitkhlieh. Lada ka Rajya Sabha ruh ka pass ïa kajuh ka bill, ki dei ban shim ma ki ïa ka jingkitkhlieh. Naba ngi ïeit ïa ka jingsuk, ngi kwah ïa ka shongsuk ka shongsaiñ. Bad kaba ar ka long ba kita ki nongwei, ki nongpeit wir kiwei pat ki bynta shabar jong ka ri India, kiba thmu ban rung to ha ka ri ka jong ngi. Nga kwah ban phah ïa ka khubor lyngba ka KHNAM ba ki ruh ki dei ban shim ka jingkitkhlieh da lade ïa lade. Namar nga sngew ka por ka la dawa ïa ngi ba ngin ym shu byrthen, ba ngin ym shu byrngem shuh na ka ktien, ka la dawa ïa ngi ba ngin pyni da ka kam. Te namar kata nga ong ïa phi ba ka KHNAM nangne shakhmat kan pyni bad kan pynpaw da ka kam. Ngi khot ngi wer ïa phi baroh ba phin don ka mynsiem shynrang, ba ym tang ka jinglong shynrang ka la biang, ngi donkam ban don ka mynsiem rangbah ban ïakhun, ban pynthikna ba ïa ka hok nongkynti ka jong ngi kan ym lah ban buh noh, kan ym lah ban shah kap noh ha ka umsaw kaba la wan hano ka por, hano ka khyllipmat. Namar kata ngi khot ïa phi ba ngin ïeit ïa ka jong ka ri, ngin ïeit, ngin long jingkitkhlieh ïa ka jong ki pateng, ki longdien kiba nang wan, kiba nang kha sha pyrthei. Te nga ngeit skhem ba ka KHNAM Youth Wing kan trei bor bha, bad kane ka dei purely ad hoc body. Bad ka long ka jingtynjuh na ki nongïalam kiba nga sa pynbna ïa ki, Chairman dei Bah Glenbert Khongwir, bad Secretary dei Bah Strong Willem Kharjana. Hooid, ki dei ki candidate ha ka election. Kin bun kam, kin ring khot bad kiwei kiwei, khamtam kito ki representative kiba dei kita ki nongïakit ïabah kiba mihkhmat na ka jong ki constituency, ba phin sngewbha ban ai lem ïa ka por. Namar ka dei ka por ba ngi hap ban trei ha ka election, ban pynthikna ïa ka jingjop. Namar kata ka jingjop election kan long, ngi donkam ban pynthikna ban leh ïa kata ka generation, na kata ki longdien bad ki pateng ki jong ngi. Namar ma ki kin ap ïa ngi kaei kaba ngi leh na ka bynta jong ki. Khamtam ngim don ka aiñ ha ka ri jong ngi. Haduh mynta ngim pat don kawei ka aiñ ba pynskhem. Lada ka aiñ ngim thaw, lada ma ngi ngim treh ban long jingkitkhlieh, nga sngew ba long tang kane, to ai kane ka jaitbynriew jong ngi, kane ka pateng mynta kan kut noh ha ngi. Ngin ym kha kut shuh kane shakhmat, ngin pynkut noh ïa ka jaitbynriew jong ngi mynta ka pateng. Namar ba ngi hap ban ri nongkynti ïa ka pateng jong ngi, ban ai nongkynti pat sha ki longdien bad ki pateng. Namar kata ngi hap ban don ka mynsiem lyndet, ka mynsiem aiti lut, ka mynsiem ban ïakhun na ka bynta ban pynskhem ïa ka jaitbynriew kaba kyrpang.